Na ki thied kiba la ïasyrdoh la pynwandur sha ka Ïartong kaba iphylla kaba don ha ka shnong Shiliang Jashar, ka shnong kaba jngai na Pynursla ban hiar sha ka tang kumba 15 kilometer ei ei. Kum ban shu kdew ba ki bun ki jingkieng jri hapoh Ri War jong ngi. Na ka liang ka jong ngi kaba ki don kiba ngi la dep ban pyni bad ki don pat kiba ngim pat lah ban pyni. Hangne ngin ïa phai kyrpang sha kawei na ka jaka kaba ngi lah ban tip ka War Lkong kaba don ha shnong Shiliang Jashar bad kaba don sha ki bynta ba shaneng jong ka shnong. Bad na surok kaba dei na khlieh shnong kan shim por ban ïaid tang kumba 10 minit ei ei ban ïaid kjat. Hangne ngi lap ïa kawei na ka jingiphylla kaba ym poi lah mutdur ba na ki thied jri kiba la pur ha ki syrdeng maw ba ka jingjrong ka kynjang na sla khyndew la shu antad ba kan don beit 14 ne 15 phut. La ong ba hangne ha syrdeng maw kaba la ïeng hi ki jing khlem da padun ei ei. Hynrei ki nongrep ha ki por kiba mynshuwa la ong ba ki dang kit ïa u mar rep uba ki kit ha khlieh da u star, kata kum u synsar, la tyrpad bad ki dieng thang ruh kumjuh. La ong ba khlem ka jingsngewsyier ki kiew beit ha kane ka thied jri kaba long kum ka jingkieng kaba la dem ha syrdeng maw. Kane ka long ha ka por kaba kham mynshuwa, hynrei mynta pat la shna noh da ka lynti footpath ha kaba ki nongrep ki la kham ïaleh noh ban ïaid ha ka lynti footpath khnang ban kham suk ha ka kit ka bah ka jong ki. Bad na shalor jong kane ka jingkieng ka don pat ka Ïartong kaba la pynwandur da ki nongrep ha kaba la thaiñ da ki thied jri bad la pynwandur kum ka Ïartong kaba la ïasyriem kum ka skum jong ki sim bah kiba heh ba heh. Ha kaba kane ka Ïartong ka la don ha tyngir riat ba la shna sha ki lum bah bad ba la shna ruh sha ka ri thor Bangladesh ne sha ka kshaid kaba noh rympum ha ka por mynlyiur. Ha lyndet kine kiei kiei ki jingpynwandur dei u Bah Snenglang Khongtiang Marwei uba dei u riew rangbah napoh shnong Shiliang Jashar u la shim ïa kane ka bynta kaba khraw ban saiñdur, ban pynwandur bad ban ring sha jngai bah napdeng ki jingpyrkhat kiba bun, kata ban long kum u nongpynneh pynsah ban ri sumar ïa ka spah mariang kaba la don lypa ka jingitynnad sa tang ban pynkhlaiñ ïa ka jingsumar bad ban thaiñ ïa kine ki thied. Ale mynta ngin ïa sngap ïa une u nongshim ïa kane ka bynta kaba khraw, kaei kaba u thmu ha lyndet jong ka jingsumar ka jong u ïa kine ki thied jri. Te mynta nga sdang, te nga sdang ba long ba mut ba long ba long la pateng pateng long sah nang pateng ki long dien ki long bot. Te kat nang ïaid ka por pat long ïa kata ka jingmut ka jingpyrkhat long ba khnang ba ki nang jngoh kait pyrthei ruh ba long mong ïap beit, ïap beit. Nga jrong nangne ngi kiew ngi ïohi ba ka long thik kum ka skum. Te mynta nga sdang long kita ki thied nang nang ïoh nang khyndiat khyndiat. Te kat nang ïaid ka por ka snem. Te nang ïoh nang ïoh nang mih nang mih kita ki thied. Te long hadien man ka mung shong. Hadien mynta nga shna hadien tian long shi 7 snem. 7 snem kan shim por. 7 snem. Kwah beit hi pateng long ha man la u snem ba ha man ka aïom lyiur hap leh. Naduh bnai ba 6, ba 7, ba 8. Tang tai bnai ba kam kata na kitu ki thied jri. Te lait nangta la ïa lap noh ka aïom tlang long ïu long. Te ba dei beit tang tan hi bnai ba 6, ba 7, ba 8. Tang tai bnai long ta pynkut lang hap ïang shu pat ynda ïa shu pat ka aïom lyiur. Kan shim por. Aha, tang marwei. Marwei beit. Ta hi long ba pynketik nam sim ngat long tan ba ngi nong jingkam me jing hala jing ïa ji ïa. Long tang kine ki deng jri ki thied jri long kiba sah na. Ma la sah pateng ki. Long da hajar hajar snem long ba ka jri ba long dong im sien. Ki dei kum ki deng kino kino long tang katno snem long la dei noh ïap noh. Dei ka jri da ka hajar snem long dong im. Ki long dien ki long bor ro. Myndong bun myndong sdang te long tan hi ba kane long sah ka pateng la pateng khnang ki boi ïa ji ki. Mo. Hok kata mynsiem long ban da la lait na pyrthei da hynrei kine ki long dien long bor long ïa ji ki dei thik teng ki. Long ki u kane long ba shna ta ta mynshuwa. Kam eh kata hi long ba nang ba bang ïa ji ki bang long da em ki shi ka la jaka long bang ïa shim bynta lang ki bang ïa shna bang ïa thaw ki. Nga mon mo long nga nong sdang na kato bang thaiñ bang wet long shu bih ki long dien ki long bor la lait bang ata long. kheiñ nga em hi ki long ki mano ki mano ne long kiba. Ïoh ji pateng ki mo. Long ka han la lait ba nga na pyrthei shu em shu long ka. Pyn la ma la tymmen ne mo. Ki long ding ki long bor rai kheiñ nga em hi ki mano ki mano kiba shriap. Long kiba pynluit por kum ba pynluit por ba nga. Long ka shnong ki nongshong shnong long mong bor ding ka. Long mong sim ka jingïatrei lang. Ka dei kato ka jingkieng te na ka liang ki long shuwa man shuwa. Ki la ïathung khnang na kato ka jri na mynta ban ïa shna lynti. Ki mar por mynshuwa ki ïa pun da u siej. Te ynda la heh kato ka jri ki la ïa shna kato ka rukom ba ngin lait ngin ïa ïun ïa hiar ngin ïa leit bri. Kumba long haduh mynta pat te la ïoh ki ban shna ïa kato ka dewbilat hangto ki ïohi hi. Te ki la kham sngew aram ban ïaid kato ka lynti dewbilat. Ka kham shem shitom ban ïaid kato ka jri. Hooid, kato ka jri namar ba kham long op palat. Long ki kham shem jingeh phi haba kit jingkit lei. Mut kham shem jingeh hi. Ne kham suk ka kham aram noh da kato ka lynti dewbilat ba ki shna. Haduh kim da ïa shim khia, dei don wei arngut kiba shim khia. Ki i hangto ba ïa shna ïa thaiñ ïa kato ka jri hangto. Ban pynlong kum jaka shongkai. Te don hi kiba ïoh kiba shu long da ka mynsiem, long shu long da ka jingdon hi ka mynsiem ha lade. Ban pynitynnad namar ba ki i ba don kiba wan ïohkai. Ïa sngewtynnad. Ïaroh ki ïa ai mynsiem kein ban shna pynwandur ïa kito ki jri. Kumba ïoh i mynta te mo, long ba sneng ba na ka por sha ka por ba pynitynnad ïa ka jri. Long ka dei beit tang marwei ba sneng. Ba thaw jaka shongkai ba thaw. Kumba long hangne te long ka ngi la ïa ai ka jingtrei tlang. Namar ngi khmih lynti long ka ba ngin ïoh te ka jingïarap na ka sorkar long khnang ban kham ïoh, ïoh jingmyntoi mo long ka ha jingduna kam duna jam. Hooid. Ka sien na da la ka sorkar ban pynrung ki skim ki pynbha ki lynti. Ban thung ding thung siej, ane pynsboh ïa ki jingri long ka ngi ïoh kam. Hooid. Nga tharai long ka haba dei ne kam tourist long ka ba ngim pat ïoh nongïalam shnong uba biang ban pyntyllun. Te long ka ba ka shnong jong ngi long la ki jri ruh ki don, long ki jingsiej ruh ki don, ki shait, ki pung, ki long la bun mo ki jaka kyrmen ïa kata, kiba long ka ban jngohkai ki tourist long ka itynnad na. Tang ba shu long ba hin na kiba pat ïoh peh nongïalam ba biang. Kyrmen nangne shakhmat. Nangne shakhmat nangne kyrmen long nongïalam ba biang. Hooid, hooid. Ka long kumno, pyngngad bha dei. Ka long kumto ma. Ka dei beit ha riat, nga shu pynsnoh ïa kane ka thied. Ha ka riat kaba jylliew bha. I khot kaei ïa kane? Jaka aïu? Wah Likong. Wah Likong hapoh Shiliang Jashar. Peit kai. Jingim ka dei kane, to ngin bishar ïa lade. Kyndong, a kyndong, kyndong la ktien la jong. Kyndong, a kyndong, kyndong la i burom. Wat kren ïa ka long syiem, nai wat Long kaba itynnad bha kane ka jri kaba la thaiñ ba la ïasnoh hangne, phin i kum kata ka skum jong kita ki thikna kiba ngi lah ban ïohi tang ha ki thim phareng. Bad mynta ngi ha ka liang jong ngi la ïohi tang ki jong ngi khmat. Kumne ki thaiñ ïa kane ka jri. Mano ba thaiñ ïa kane ka jri? Ki rangbah ma, ki nongshong shnong jong ka Shiliang Jashar. Ki nongshong shnong jong ka Shiliang Jashar ki dei kiba bit bad ban sam. Dang shen ngi lap ïa ka jingtieng kaba la shu pun da ki siej. Bad mynta pat de ngi wan sakhi da la shu khmat ïa kane ka jri hangne kaba la ïa pynïasnoh ha ne ha tyngeh riat kaba lah ban ong kum kata ka ïar. Ngi khot kumno ïa kane ka ïar? Ha ka Tynwa jong ngi shane ngi ju ong ba long kum ka ïar. Teng i kum ka skum, ka dei. Na shadien jong ngi, ïohi ïa ka kshaid. Ka kshaid Wah Lyngdei. Dei ka dei ka kshaid Wah Lyngdei. Phin wan shane ha u bnai ba hynriew, hynñiew, phra, phin ïohi artat. Ym tang ïa kane ka ïar, hynrei phin ïohi ruh ïa ki kshaid ba noh rympung. Ka long jingïabiang ha ri Khasi jong ngi. Ki dang bun kiei kiei kiba lah ban khring ïa ki khmat jong ngi. Bad ngi lah ban ong ba dei tang ha kane ka ri kaba U Blei u la pynsngap kyrpang ïa ka Namar ka thap sha lade hi nang do phi paw pyrthei bad na jrong nangne ngi no phin bi jai ei. Jingim ka dei kane to ngin bishar ïa lade. Kyndong, a kyndong, kyndong la ktien la jong. Phi sngew kumno haba phi ïoh aram hato? A kyndong, kyndong la i burom. Wat kren ïa ka long syiem, nai wat kren ka long pynshah. Namar naduh na ïing ka jingsniew ka la wan ba. Namar kata ko khun shuwa ban kren da bishar bha. Kyndong, a kyndong, phareng ki dang teh ai tyllai. Ki dang kiew, ki dang snoh ki maw. Ngi pat ha ri Khasi ngi dang ïoh ban snoh ban bat ha kine ki jri, ki thit jri. Kheiñ shuwa ïa lade, shuwa ïa kiwei ban bishar. Namar naduh khiew ja ka jersih ka la synshar. Ki daw baroh ki dei namar ba ka long kaba phylla mo. Ja na la thymmei. Kyndong, a kyndong, kyndong la ktien la jong. Kyndong, a kyndong, kyndong la i burom. Ki dang shna, ki dang pynwandur, kam pat long ban ïaid. Ki dang shna ha kata ka dur, kumba long ka thie hangthie hapoh. Kumba long ka thie hangthie harum khyndiat. Kyndong, a kyndong, kyndong la ktien la jong. Kyndong, a kyndong, kyndong la i burom. En ai ka ïa dok ti namar ka thap sha lade hi. Nang do phi paw pyrthei bad hang